Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. U kyrtong ka United Democratic Party na North Shillong Constituency, u Dr. Aman War, ha ka 9 tarik u Rymphang 2023, u la sangeh tyngeh ïa ka All India Trinamool Congress kaba la pynlong issue politics ïa ka jingpang Covid bad ban pynbud nam sniew ïa ki briew kiba ïarap ïa ki para briew ha ka por ba kane ka jingpang ka la wan lynshop ha kane ka jylla. U Dr. War, uba long u Director of Health Services barim, u la pynmih ïa kane ka jingkynthoh halor ka jingkren jong ka State General Secretary ka TMC Women's Wing, ka Kong Noon Warjri. Ka Kong Warjri ka la kynnoh ba u Dr. War u la kam ba um don jingtip ei ei shaphang ka jinglut jingsep ha kaba ïadei bad ka jingïakhun thma pyrshah ïa ka jingpang Covid kaba kot palat 800 klur tyngka. Haba kop ïa tainia bad ka Kong Warjri halor kane ka mat, u Dr. War u la ong ban shu kren ïa kaei kaba shu ïoh na kiwei kam ïarap ei ei. Hynrei lada ka Kong Warjri ka kloi ban ïa tainia halor kane ka kam, u Dr. War u long ba kloi, la ka long ha kano kano ka por bad ha kano kano ka jaka. Nga la ai ka statement kaba long kaba dei bad kaba don ha ka record. Nga ong 248 klur tam khyndiat mo. Kaei kaba ngi pynlut na ka Directorate of Health Services MI. Haba ngi pynlut ïa kane kam mut ba ngi pynlut tang ba ngi shna jingshna, kiba bun ki jingpynlut. Kito ki information kiba ki kwah na ka liang jong ki MLA ha por ba ka long ka House, ba ki convene ka House kato ka por. Ngi la dep ai lut, ngi la place lut baroh. Ki tip hangno ba la pynlut. Kata ka dei na DHS MI. Kawei pat ka jingpynlut kiba ka poi haduh 800 klur, kata te ngin kam ïaid na DHS MI. Ine i ong hana ba ki bill baroh jong kita ruh ki ïaid na ngi. Lada ba ïaid na ngi te ngin hap ai kata ka information. Kiba bun kiba la par RTI ruh ngi la dep ai kita ka information. Te mynta ba ka mih kane nga retire hapoh na ka service ha u June mynshem snem. Kane ka assembly ka shong ha u September mynshem snem. Ngam don shuh hapoh service. Haba ka mih kane ka jingpynlut katne, ka mut ki la dei ban kylli kein ïa ki briew ba pynlut ïa kane. Te nga kynmaw ruh ha por ba ka dang sdang ka Covid, ka sorkar ka pyllait ïa ka pisa na ka bynta ban pynlut ïa ki, ban ïarap ïa ki briew kiba shem shitom na ka Covid, ïa ki pyllait ïa kane sha ki MLA baroh. Te lehse ïa kane ka 803 klur ba kaba mih, 800 tam klur ba mih mynta, lehse ki include lang ïa kane ka amount kaba la dep ai sha ki MLA ruh. Ar ne lai sien ki la dep ai ïa kane ka pisa. Nga kynmaw ïa kata, ki release ïa kane ka pisa sha ki MLA ban ïarap ïa ki briew. Te lehse kane ka pisa ba ki release ruh ka dok ka wan lang hangne bad kiwei kiwei de kiba pynlut, kiwei kiwei ki directorate lane kiwei kiwei ki agency kum ka NHM. Napoh DHS MI kato la dep ai lut bad khlem don jingbuhrieh ïa. Buhrieh ïa kata kawei kaba dei ba pynlut napoh DHS MI lane ka wan ki bill napoh DHS MI, balei ngin buhrieh? Ym don ei ban buhrieh. Kito ki record ki don beit hapoh directorate. Phi lah ban ïoh ha kano kano ka por ruh. Te kaei kaba nga la dep ai ka statement mynta kato ka ïeng. Mo, ym don ei ka jingpynkylla, ym don ei. Hynrei kum ine i kong mynta khlem da tip bha ïa kiei kiei baroh, i ong em ba nga long kaba paw ba nga shu thok ïa kiei kiei baroh. Ha por ba jia ka Covid, i don shano? Ka TMC ka don hangno? Ka wan ïarap ne em ha kato ka por ïa ki briew baroh? Nga khlem ïohsngew ïa ine i kong ba in mih shabar. Hynrei i peit tuh na jingkhangïit, i peit ïa kiei kiba ïarap ïa ki briew ha por ba ki shem shitom na kato ka khlam kaba don ha kato ka por. I ïa ki ML 02, i ki ML 01, i ki kali kiba wan, hynrei ïa lade pat i leh aïu ma i? I shu shong khop khop ha ïing, ngi ïatrei, kine ki baroh, i Bah Michael Kharsyntiew ruh dei uwei ba trei lang bad ngi, uba wan shakhmat ban ïarap ïa ki briew, nga te kata ngam lah ban len hi, dei ba ïeng pyrshah ïa nga mynta ha por ka election, ym dei, hynrei ka kam kaba bha, ong beit ka dei kaba bha. Lada kaba sniew, ong kaba sniew, ba la phi ong kaba sniew, lada phi ong kaba bha, ka dei ban don lang bad ki sabut te kiba biang te. Hynrei phi shu kren mata matei kumto, da kaba shu ong, oh, kita ki leh kumta, oh, phi shu pynthoh bria kai ki briew baroh, kine ki briew kiba don burom. Hynrei ruh em kine ki wan shakhmat ban ïarap. Hynrei ïa ki ruh phi pynthoh bria lut ïa baroh. Hynrei nga shu kylli tang kawei kein. Te ka don kane kaba ngi ong kane kaba ngi thang bun, mo, ngi thang kane ka jhum cultivation. Hynrei kane ka la ka pynsniew ïa kine ki jaka jong ngi haba ngi leh, ngi practice ïa kine ka rukom rep rukom riang. Te ka daw ngi encourage ba ngim dei ban ïaid kum kane. Te kajuh hi kein ha kano kano ka jingim ruh. Same law applies. Phi kynriah na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Ha? And then ba phi kynriah ma phi, kine ki jaka kiba phi mih ma phi na katu ka jaka, phi pynsniew lut baroh khoit. Kajuh hi, phi kynriah na kawei ka party sha kawei ka party. Ha? Phi batai stad pat de kumba phi don ha khmat ïa kiei kiei baroh khoit. Kata ka long kaei kaei kaba ma. Haba ngi ong ba pynlut 248, ne shisien pynlut 248 klur. Katu naduh ba sdang ka Covid haduh ba kan da jai jai, kam don ei ei shuh. Kam dei ba phi ong 248 klur, mynta ka sngi pynlut 248 klur. Katu ka long suki suki. Kajuh hi kein ba ki release ïa ka pisa kaba dei sha ki MLA ruh ki release khyndiat khyndiat naduh ba sdang ka Covid. Te maybe ha, na ki la lum lang ïa kine ki pisa baroh khoit ka wan kata ka 800 klur. Kata ngam tip, kata ngam lah ban comment namar ngam tip ïa kata. Ïa kaei kaba nga tip ïa lade, kaba ngi leh hi na lade, ïa kata nga la dep pynpaw sha. Ki la dep pan RTI ruh kiba bun, ngi la pyllait ïa kata. Te kano kano ka pisa pat de kaba pyllait na ka central government kam ju wan te directly sha ka directorate. Ka poi beit shuwa sha ka government. Ka government ka sa release sha ngi. Kata ka dei ka rukom. Te sa ki briew ki bym pat ju trei government, ki bym pat ju trei, ki bym pat ju tip kumno ka rukom pynïaid ïa ka government, ka rukom pynlut pisa. Kin batai stad than ïa kine kiei baroh khoit khlem da tip ka pynlehraiñ noh ïa ki. Ka i bieit ruh ha kajuh ka por. Te kum ïa ki ong da pynong ïa kiwei, ne ïa lehse ki la dep kiwei kiba pynong ïa ki, kren kumne, leh kumtai, leh kumtai, te da phi leh kumta te pyni ka jingbieit jong phi. Kong iba stad, iba sngew, iba nang, iba stad, iba tip lut ki baroh khoit. Ha kano kano ka por i kwah ban ïatai nia halor kane, ha kano kano ka jaka ruh i nga kloi bad i. Ha kano kano ka jaka ruh nga kloi. Te kynmaw ba ki briew kiba dei jong ka TMC baroh khoit ki wan na ka party aïu. Bad kito ki dei ki briew kiba don hapoh ka assembly ha kato ka por. Te nga la ïohi, nga tip lut, ïa lade nga tip lut kiei baroh khoit halor ki, kaei kiba ki kylli ma ki, kaei kiba ki tip ma ki, nga tip lut ïa kita baroh khoit. Te ki kin kham tip bha, hynrei lada ki pynshoi ïa ine i kong ban kren da kumne da kumtai, te ka shong ha ka jingstad ïa ine i kong. Ai kam ïa kiba bun ba ngi donkam, ïa ki briew bun ngut na bynta kane ka Covid, ïa kito ba ngi ai kam ma ngi, ngi siew kaba bun eh dei kato. Te ngi siew na bynta ki dawai, ngi siew na bynta kine ki injection, ym dei ka vaccination mo, tang ka injection kaba ngi ai na bynta ban treat ïa ki briew. Ngi siew na ka bynta kaei kaei ka pisa kaba dei ban leit shapoh ka MHIS, ka ïaid na ka liang ka jong ngi, kata ruh ka involve lang hangta. Hadien ba kano kano ka tiar ki tar kiba ngi thied kum ki ventilators, hato ka por bym ïoh oxygen cylinders, bym ïoh, hynrei na ka jylla jong ngi ngi ïoh. Mo ngi ïatrei shitom lut naduh, nga ong ïa phi naduh na khlieh shaduh sha trai. Ki ïatrei shitom lut hato ka por. Te ka daw ki sa khot ïa ki, ki Covid warriors. Kiba trei shitrhem. Ki khot kiba dei jong ka, ki lad pathai khubor la khot lang ba ki dei ki Covid warriors hato ka por. Namar phi ïa mih. Hynrei kiwei kiba shong khop khop ha ïing ba dei mynta ki batai stad shaphang ïa kata ka Covid kumno phi pynlut kumno. Ki dei ban don bad ka sabut kan. Phi don bad ka sabut, phi don bad ki facts, ki figures ha khmat jong phi, phi kren ïa kata te long kan. Hynrei phi shu kren mata matai, phi try ba phin ïoh publicity na kata da kaba pynthok bria ïa kiwei. Wat mut ba ngin shu shong plie kti.